Ai, phareng. Te kren phareng madan. Do you want your pynïaid? Hello, good morning, welcome to my new vlog. Mynta ngi la khie, la shipang hi. Ngi dang shu shong kai ngi. Baroh baroh ki la ïaleh donkam lut. I mei la leit hiaw. Mei heh ruh la leit donkam. Ki la jong. Te nga don tang ha ïing bad kine ki bait. Shong ne bad i Bah Man. Ne Bah Man. Good morning, Bah Man. Te kitu kiwei habar ki dang ïa sait phlaw te. Te kong kong ba dang smat sait phlaw ne ba dei dang pyntong um. Phi kyrteng kumno? Ha? Ouch. Kyrteng ouch. Oi, ba ideal ba dei dang pynrah um. Peit te. Oi. Nang shoot i kong kong. Nang rah um, nang pyntong um na ka nang tei. Nga kyrteng Meghalaya. Oh, kyrteng Meghalaya. Nga ta se? Ha? Kyrteng Bangladesh. Oh, kyrteng. Peit ne ba ideal, ksah pale la, wai ki ksah. Ush, ne nongtong um pat de. Hello, paralok. Te ngi ïa don habar. Kine ki dang ïa ot syiar. Ot syiar. Kine dang ïa ot syiar. Ba ideal. Peit kine ki ba la peit shatei. Itei ba leit. Ot syiar. Ot syiar. Ine ïa. Dang ïa ot syiar hangtei. Te ka bneng ruh ka la slap. Arep. Jaiñ ka 5 minit en ware lada chim lat lat. Sngewbha. Myrni wara. Kata chi dang thied. Phan. Ba ideal kren. Hi. Ne ka kong ba la. Hi, good morning. Te mynta ngi la ïa wan. Thied ne. Thied peit, thied dai. Sohphan. Te. Te peit la smai eh. Kraka te. Oh, kamu, kamu, peit. Te. Mynta ngi la ïa wan. Dai. Dai. Aya. Nah. Aya re. Driver. To driver dang ïa kali. Dang phone customer. Oi. Madan ruat. Ada apa is away? Customer ada. Rawut. Mo di chiaw, mo di no? Iwan. Iwan chiaw. Chiaw. Di wan ma ha marang la. Marang la. Oh, kali. Tak, kali. Tu lah. Kumno la ris la ka khih ri ta kali ka tian na. Oi, oi, oi. Oh, feel break ah. Feel break ah. Oi. Oi, patang ya wari la hiar. Ta. 20. 20, ai, chong ta tin ti 20 na. Ko mai. Ap ai no 500. Mai ap ai no 500 la 300. Biang. Blai ma. Ma ha. Ma. Pacung aku lah na. Tip tip ana. Tip. Ichaliki. Ichaliki. Mo di no. Thied umphniang. Ne ta man die umphniang ne. Kong. Oi. Don mano? Don ma nga. Kren ka phareng. Ai phareng. Ka kren phareng ma dan. Do you want your umphniang? Do you want your umphniang? Yeah, yeah, I know your umphniang. Yo. Yo, yo. Yo, pisa andre. 500. Ani kren Khasi de ta. 150. Ai. You 50. 100. Atla. Ani mok kren phareng ta. Ha. Yo, happy. Na. Dung dung. Ah, ah, dung dung. Ah, ah, dung dung. Karat. Sñiaw te man die dukan ni sñiaw. Paralok, te ïa don shane sha jong ïing bad kine beit. Ni daka. Knup. Ni kong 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 kong. Ba ideal. Te la chat na mynta. Ta sa no lat. Te dan. Te thot. Kano? Jesse, blesse. Jesse, blesse. Ta ka jingshad. Jesse, blesse. Jesse, blesse. Ta, dan. Jesse, blesse. Follow, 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 follow. Oh, follow, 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 follow. Rewind ïa leh no ta ïa. Follow, follow, follow. Da wei tu. Ha? Ata. Mut sdieh ne mut ne kumno ne? Sdieh. Kumno? Kata ka jingbam. Sal. Bang ne kam bang ne? Ka bang. Jumlien ba shet kumne. Hello paralok. Te mynta ngi dang shu ïa dep bam te ngi ong mut ban thiah noh. Te kine ruh ki mut ïa thiah noh. Kine jong daka jong ba ideal. Ki la thiah khlem kup nep. Te ngi ruh ngi ong mut ban thiah noh. Te sa like, share and subscribe.